Sa sini pilihan survive pitch ka Bible study akan ka John Mate juga sing thoding ka bakum ka Balang ni penbet but nimla kan nang kong kan aingu yo blay berker kui man ka tayo bar stio berker kui ni ka jing koi ka jing khia berker kui ni ka jing da ka jing ker ka kinsai ka berker pang e chung ka jing im ka jungi si sing ila ban don lang kum ni kum ki kunjung Balang banya skap lang ni ka Bible study ngakar part simply ka por chu bi kendiat tang siteng kenta bat lai pusan minit ban skap begini ke Bible study ke bakum ka Balang ni penbe si sin chiteo pangange uble ubran ban ker khui pi ada ni aila be ka tin ke jomble ke nyok ban ke jaga ka bapaka ke jing im janga pa jong ni ya chakmat iri ka Bible study ni rwa tu ke jing rwa ke bangina ba tu ko chorus ko kumu ke rang bas yang wa men sim janga ka trangi ni rwa tu ke jing rwa ban mani ba ban yaro uble ka janmet shopping in yo eka Bible study mai ni janmi yang ini ruai lang itu ke ruai kumu kerang bas liang wa sim jonga kas liang ini ruai ni ke ruai dekat dot dekat mensim jingi baro ba ka trang ka bas liang shisha ya ke pendap ke jung beli ke jing imji mangi don kam ke pendap ke jung beli ni ke jing la kalong hakan nuru ke benta ke ba beli ui ba shimet ni don kam ke pendap jung yang ini ban mani beli ni ke janmi Kum ukay rang basyang Yawa men sim jong akatrang Yami Dry milong jing hundong No jong ngatrang ban Mani Yami Sa sisin kum ukay rang rang basyang Yawa men sim jong akatrang Yami Dry milong jing hundo No jong ngatrang ban Mani Yami Dry sin ka pendek Dry milong jing hundo No jong ngatrang ban Mani Yami Sa sisin yung liwan ni liwan Kum ukay rang basyang Yawa men sim jong Tran Yami Dry milong jing hundo No jong ngatrang ban Mani Yami Dry milong kabor bat kasti kang sim ka pendek Dry milong jing hundo No jong ngatrang ban Mani Yami Dry milong kapor pagkasti Dry milong kapor bat kasti sim ka pendek Dry milong jing hundo No jong ngatrang ban Mani Yami Ublay kul mani kapor Iyo ban mani ban yer ukidyat por Ile nyam ta siya ka Bible study Ay ni ka janmi mensim tiyo nilayo banyapet ikatu ka Bible study ka ba ka phang pareng jongka karong
kumno bangin yo kum ki Kristan ye ka jing im ga bajab kumno bangin yo kum ki Kristan ye ka jing im ga bajab mangalong pi bon ba baro ngi kwa banlong ginong job ngim sultanat banlong gi besharem kam tamile ga ek bede baga jing im do ka jing ila kalong ha ka school la kalong gi jing ila kai la kalong ha ka nokro benta ngim sultanat ban sharem ban ngit kanta kan long ru ban ka jing im Kristan jong abat jong pi ada ngi song thu e ka dor jong ka jing long Kristan ngi so thu e ka dor jong ka jing long jing kum ki khon ki jong ble ni ki nong bot ki jong Jesus Christ ada ngi so thu e ka dor ngim long ki bru ka sultanat bangin mat e ka jing sharem jong kum ki Kristan ngin mat ngin sot ban mat e ka jing sharem ka jing ngin kwa be ban long ki nong job bat nga duai ba ble un bo ngi ka mensim ka jing trang ka jing siang ka kum kata ban long ki nong job kum ki khon ki jong ble badan ki brio asa badla dong ki bam sngo e dalong kum ki hun be ende kum ki khon job lenga ka jing duai jong ka long bo ble un bo angi ka donut ka jing mot perkhat ka ba kwa ban kin jo ban yo ye ka jing job kum ki khon le kum ki Kristan ka jing ya len ti ki jungi men chim ti lo ye pe khindian kai ka jing thmu ka jong u ble abo thau yo brio piu ble chuna thau kum to kum ba thau manore manumo ba shu thau klem don kanu no ka jing thmu o ble sho bo thau brio dong tungi nya thau dong ka don ka plan jing ni ki lai hu ble ko pau ble khon ba ble man sin ba khoi kum no be ken thau yo brio men chim ti yo ngile pe khindian bat ngila tip ru ba ka jing thmu ka jong u ble ka long ba uni u brio u ba u thau unlong unong sinchar jong ka perthei bat halo jigi ke baro ke ba uplay ula penlong ke bangot ba bat mencuting lepet ba unong no sinchar jong ke badon ha ka duriau ke badon ha ka swing ke badon ka kendo bat ha ka perthei baro ba ka perthei baro ko uni ubriu unong unong sinchar kata ka jing do ka jing khmit lenti ka jong play bat ngelepet ko ba ka dok ka jong ublay ka kemen haba ula de ban thau ya uni ubriu bat bau i bau ni ubriu ula sedang ban sinchar ya kata ka jakane ta ka perthei ya ka ba ubriu ya ka ba ublay ula bo ya u ban ya u hang ta ban sinchar ka dok no jong ublay ka kemen ma blay ka jing thmu jong u ka jing angno jong u ka jing kwa jong u ka sedang ban urlong lengba uni ujing thau ba kodor ya jong ublong ubriu Henry ko mangil ong ngilipim situ kalong ba ka Bible kaya thu ini bagani ka jing thmu kini ki jing perkhat kini ki jing angnut kini ki baro ki bau blay udon kim shimlane slim but ka dau baro kalong ba ubriu u hab no hakapop ubriu u hab no hakapop but kata kapop kaba ubriu hap no kani ka pop jong ka jing bam ko ngu ka jing bam ko ngu ya ka tin ga jong ublay lani ka jing bam ko ngu ya ka mon ga jong ublay lani ka jing bam le sut nyo le ka jing bam pendep ka jong ubriu ya ka jing maham ka bau blay ula maham yu brio ka bau blay shim le lendet kum tu aba ubo yu brio ubo iki kendon wat le kani wat le katai bar kum tate kana makan pensuk yu brio Henry ubrio shim la ban ko ngu ya kata ka jing ong ne ya kata ka jing kwa ni ka ktin ka bau blay ula ong hoku ngindan kam banyak pet bahaya kani bun baro ngit nadu ki khna ki barit latip igini ka jing shisha ba ka jing bam ko ngo jong uta ubriu uban ningkong ka ba uplay ula thau ba ula bo yu ha ka kapere den baro ngitip ka jing long jong ul but pila ban kli kum nu kan ni ka leja abo bleu thau yu briu bo ka kapere eden ti kum no kata ka jing bam ko ngo jong ubriu ka ja
Na emi utau soitan, nang no mi utau ubesen, mo soitan wala gadu ubesen, ban penshoyo brio. Pi ngiet borok ngietet. Ba ublei jongi ukalalong unong shun o background tam jong uni usoitan. Batin mga takadaw uni usoitan penshoyo brio. Ublei jong aba ublei shu uba thaw ingi uba ingi open kup ingi deka ikhtiar ka bor baro. Yo brio beningkong. Uni ublei jingi ukalalong unong shun background tam jong usoitan. Kadau kaba uni usoitan ukalalong unong shun ani udon ka mensim ban isi yo ublei jong aba jong pi kalong namar kajing sarong bat ka mensim jong kajing ile persha kaba uni usoitan. Misal dia anyal jong blei ulasha ukalalong usoitan adin. Namar ka mensim jong kajing sarong bat kajing ile persha kaba uni udon persha yo blei jongi. But din mabudon ni kini kejap mensim ublei ula I kini ba ula shop no ni ula bread yo no I una beneng. But uni usoitan ula du no ya taka ikhtiar barok ka ba blei ula ai udu no ka bor barok ka ba blei ula ai Jika jing itnat ke jing babriu barok ka ba ublei ula ai hau ni usoitan. Hau ni angel bala shop no bagi tip ku usoitan. Balangin puli ke kitab Ezekiel kanong gaba arpu pra ka gaba katwe hadu kat new skap ki kentien ki ongum ni ka tin tra lawan pat hanga ka ku khun ubreu tur yam ngosi nam daus entirus bat ong u kumni utrai ublei me pendai lahai ke jing thamai pada ke jing start bat bala janai ha ke jing tan melalong eden ha ka kper ublei uma kodor baro ula baro ulalong ka jingkup jongme usadius utopaz diamond beryl onyx bat jasper sapphire emerald bat carbon kil bat kser bat jingshnai ki kanjri bat jongme bat tangmuri jongme kaladon hame hakasngi bala penlong yame la tayari ki melalong kheruk bala sle ubaka bang labu yame kumta melalong halor gulum bakhu jong ublei malaya sharum sheneng hapring ki mau ba meding Mela long jana hala galenti hadu kata kaski bala penlong yeme hadu bala shem ga jing bam hop hame da ga jing bun ga jing khai jong me kila pendap yaki preng jong me da ga jing lebor ba mela lepop namar kata ngala bread no yeme kum ka basang na udum ublei bangala penjot yeme ku khirup ubalaka hab na preng ki mau ba meding kadika ka kentin ka bayat hu ya jing hap no jong ni soitan pi what la ni ka kitab Ezekiel aku pra khat we nyo kam shim la tho shai ne batai shai bakani ka jing tho ka tho yu ni angel ubala hap no kam shim la batai ne tho shai hin re khambun na ki start per khat jong ka Bible ki start perkhat juga Bible ki ong bakane ka jing tho ka thoi ki artli ka baning kong ki artli ki eke ka baning kong lengi pet ki nong ka arfu pra ka ka bai ning kong ter hadu ba shpo ngin I bakane ka benta ka tho ya usim Tyrus Henry ka tu ka ka khat wi ter ru ka at khat pra re ka tho ya uni u angel ubala hap no bangi barok itip kumutau usoitan nitip kumutau usoitan kathau yota pe ang tu ngi itu ki kintin ke ba keren spangka ka khat beneng ki keren spangka eden kanam dong ginu gis ing balak ban yo ban shong ta la stang do miu angel ubodan bodo play nandu banang perlong juga perthai ba miu usoitan namar pi udon ka ikhtiar pi ublei ula penkup yung ni kanya po budang don habreng ublei ula pen ulong ba itnat ula penkup uda ka ikhtiar ka bor baro alor jongo ban uni usoitan namar ka jing trang mar ka jing sliang ban yo pat ya ka bor bat ka ikhtiar
ban sinchar kumba ula julang mensha kapo udang don bat ublei. Bat namar ba ublei ula shop no shapo ula du no yaka. Uni usaitan ukwa ban yok pat yakani ka juk ka jajing lang mamanta umron a shu. La shop no yu no ublei ula du no yakini ka baro. But day naman katakada uni usaitan na ba ula jit banyele persya ya ublei. But mabu sut hu unumla banyele persya ba ublei ula pai sya ubriu ubalong ujing tau uba ublei uba kodot jang ublei ulong ujing tau uba jang ublei upai sya uni ubriu upai sya ubriu. But akajo kapot usaitan utip ba ui ba uni ubriu ubade ujing tau uba kodot jang ublei ula ai hau kumangelipet chakmat ya kabor sinchar baro halor juga perthei. Usaitan ula du no are ublei ula shop ui pada ubriu ubadon ni kabor sinchar ka ublei ubu ya uban sinchar ka perthei. Usaitan ui ya gani badai ma kata kadau usaitan upai sya ubriu ubadon ni kabor sinchar utau upai syu dikilat baro kumno banle uplan ki bapon kumno banle krang bu dup yo ban kini no ini ka bor sinchar ka ba ubri udon halo juga perthei ka ba ubri ra ai ka jing bu ubri din ma kata kadau umnut banyele ublei usaitan ujit ya ubri ban ben shoyu ne ubri ublei ula ti lepai unong pensho ula bu lepai ki an ki kendon yu breu ke ke bau dei ben le bat ke bau pum dei ben le henrei uni ubreu sim la ko ngu yu ublei bat kaktin ka jong ublei ke yathu ka kitab Genesis ka yathu ingi bakan ne ka jing thmu jong usaitan ha ka jing dei bat ubreu kala ja bat kala urlong shisha But day na takadaw ni I hadu kini kisingi. Hadu kini kisi ni I ke jing sinchar donbon jong news im jong ka jingdom. Ubala kini no ya ka bor sinchar na ubriu da ka jing syukur ka bo syukur ya ubriu. Uman yele da ka bor ri usyu syukur ya ubriu usyu top ya ubriu. Usyu pen artatin ya ubriu. Bo yo ban kini no I kini ka bor sinchar na ubriu. Naman ba ubriu simala ban ko ngu yo ble ne ka tin ga jong ni ka jing baham ga jong ble ha ka jing im jong kan ne ka ka daw jong ka jing du no jong ubreu hai jing su thu bre jong ya ka bor sinchar ka bo ble ula shania ni ula ai ula pin ko bor ha ubreu kan ne ka daw nong soitan nong sun jong ble ba le persya ba ble umnot bantur ushimya ka kabu yo ubreu mau beli bau ibu ni beriu dei utau jingta u beriu ai ka bor kene ke diga tau par ke jing hikai ka bengi yo le ma ke jingja kedon ke jing hikai hanga kedon ke jing hikai ka ba shisha ba kata ke jing hikai ka long ti bening kong long kani ka ba ngin sepet para ko pat kata yo kum mangilai kan kham shakmat abo beliu tau yo beriu u I u khmi lenti u kenmen ba uni uri un sinchar ka perthei ba ur pen kap ur ka bor baro but yakani ka jingi I ka joblei kamut bo I tang yo adam bat ke im hende ui I le si wat I ki so ki ba mi usmbai u ba mi no adam bat ke im un I bakani ka ju ka I ktiar ka bor ka nyai tut ka nyai long ha ka pateng ga jo ka bor sinchar kam kut no tang hai eten ngai bat ngit kanyai roy bat kanyai long hangiru kata kali ke jing ngit kali ke jing I ke jong blei ke ba ui lim kom ta kinam bat ke jing le ke jo ban pen yo pat ngi ke bor sinchar kalong kom ta ya ka pateng hi jong adam hi barak we ke jing shisha kalong bat ke jing shisha kalong kani we skam bhai kani balada ubreu ubaning kong udu no yakani ka jing ai ka ba kodor ka ba kraw
ka jong u blei da ka jinglong bat ka jingle ka jong u mdei ba hikai mano ule Hebreu omdei ba pha ule Hebreu bala da uni Hebreu benikong udu no ya kani ka jing ai ka ba kodol ne ka ba krau ka jong u blei da ka jinglong bat ka jingle ka jong u bar ki kita jingle ka jing bam ko ngu ka tin jong blei ka jing bam ko ngu ka mon ka jong blei ka jing im jong u Hebreu un yo pat da udu no namu adam ka kipere den hangi menta ngin yo pat ya kan ne ka jing ai ka ba kodor bat ka ba krau ka jong blei da ka jinglong bat ka jingle jong hi men so ngi du no ba ka jinglong ba ka jingle jong jong Hebreu banikong mentar ngin yo pat ka da ka jinglong bat ka jingle jong ba ka tapat kalong da ka jing ko ngu ya ka tin ka jong blei bat ka jing ko ngu ya ka mon ka jong blei ha ka jing im jong apa jong pi men so ngi du no nama ka jing bam ko ngu mentangin yo pat da ka jing ko ngu ya ka tin ka jong blei ba ya ka mon ka jong blei ka bo kwa ka jing im jong apa jong pi ka shong ka dei tanga ka jing pen thamai no ne ka jing pen kala no ya ka perkhat perdan jong apa jong pi men shwa ni perkhat ban le kum tu u blei long kum tu ka jing perkhat jong em lama ka jing pen thami ne ka jing syukur sutangi ka jing upen kelai ka perkhat perdan jungi mentaru ngila pan yo pat da ka jing pen kala ne ka jing pen thamai no ya ka perkhat perdan junga ba jong pi ngin yo pat ya ka dik itiar ka bo play u la ai ha ka jing im ji ku mu breu te ko ki khun ki jong play ngan bu ipi ka ni ka challenge ni ka thong ha tu ngim so kwa ban yo pat ya ka si sin hatu ngim sukwa ban yo pat ya kan iktiar ya kan ka bor ka bo bleu ai hanga berpi hatu ngim sukwa ban yo pat ka sisin karai kalong ka jong karai kalong ka jongi bar ka jingjit kalong hangi langi kwa ban long kimrau pat bangi kwa ban long kimrau shijing im chinter ka jing im jungi lani ni kwa ban long pat sa sisin kinong sinshar ke jingjit kalong ka jingi karai kalong ka jingi hatu langi kwa banong sa kimrau lani ban yo pat ini ka por sin shar namar balai ken mau u balai udang pli ya kala ka lenti yangi bangin yo pat ya kata u balai shimle ya ngi u balai udang pli ya kala ka lenti yanga ba pi bangin yo pat ya ka meneng le pet baga jing bam ko ngoi ka tin jong blei ya ka man jong blei ka kalalong ka pop hau adam bat in ka shiti u yohanes ka bening kong khot ka balai ka basau ko ongkum no lai bat sau ko ongkum no wei pa wei u bayai le ya ka pop wei le ya ka jing palat hukum te ka pop ka kalong ka jing palat hukum ong no wei pa wei ubayai le ya ka pop uyai le ru ya ka jing palat hukum te ka pop kalong ka jing kalong ka te ka pop kalong ka jing palat hukum la ngi sai la yo blei ngim ko ngo yo blei ngim le ya ka mon ka jong blei kata ka kalong ka pop ka jing im ka jong apa jong pi bat kata ngi ia ka jing im jong adam ka baja ka jing im jong u adam bat ka im a gospel Yohanes kalong ka pride khot ka life sao ong gum no ngam u Jesu tiu le thu aki shisha ngong api bo bre baro ubayai le ka pop ulung umrao jong ka pop ngam bat namar bu adam bat kim kile ka pop ki kalalong ki mrao jong ka pop we usim jong ka pop we ulong palong jong ka pop usotan par bangilong ki mrao jong ka pop ngilong ki mrao jong usotan ngimlong kinong sinchar ka mau bleu amnot kajing palat hukum gadi kajing le pop pada bagi le pop ngi palat hukum ngi kalong kimrau ngi kalong kimrau ki jong syaitan bat anong fi ni kajing ne baladang ngi sngu thu bakadon galat kamo mene ubli shim le ino ka don galat namar omdan menu balak ban perlat yang ni na kapop
Nan manu no balam pelai ni dengan jeng long merau. Lai tang away. Mereka kata kalau Jesus Christ. Nan manu balam pelai yang api dengan jeng long merau. Man pelai ni kepop. Lai tang Jesus Christ. Balang ni soto. Ba pleng dang don galat. Kalenti. Kadai yang apa di pi pengen jit. Kadai yang apa pi pengen berkat akan dengan janit. Ayu kadai ni balle. Gospel you honest you kat ar kong kumno. Ni kat ke bela priang you. You know, you Jesus Christ. Hakitu la ai ka bor balong ki khun ki jong play. Para pangilong ki khun ki jong play. Ngimlong ka mrao jong ngimlong ki mrao jong kapok. Ini ki nong yo kinti. Ini ki nong yo pateng ya ka jing sinsha ka jong ukpa jong. Den magta daw ublay mo man ublay umshim la kut no kum tu rei upli ya kalat ka lenti bo kum ubriu sa sisin ngin yo pat ya kani ka ek ka bangila du no ka gospel honest phalai pun rei kum no namar kata daw khun uplai luit no ipi pilong ki balai light luit no da shisha namar kata daw khun un plai no ipi pilong ki balai luit no da shisha ada Jesus Christ ni don Jesus Christ ni pediang ya Jesus Christ ka jingim jonga ba jongpi balana Jesus Christ un panlai no yangi ngin long ki balai luit da shisha ngin long su ki mrao jong kapop ngin long su ki mrao jong usotan ngin long ki khun ki jong play ki nong yo kinti jong ukpa jonga ba jongpi balana ukpa jonga ba pi ulong nong sinshar ngin long ki nong sinshap ru ada ukpa jonga ba pi ulong oba donbor mangikum ki khun ru ni don ya ka hok jong ukpa jonga ba jongpi haga jing im jong ngim dei ban klet kum ki khun ki jong play ba play sim la shong thai no mong ong fi menen lani sim la sngo hun no aba briu udu ya ta ka iktiar ka ba play ula ai ha u haga jing shisha kam dei ka jing le ka jong play ublay radap maham lupa yo brio berkat pi ke jing eat ke jong blay yo brio banare mangal si re kumangi la la sneng la ngim ko ngo le si ka yengi kalau ka yengi ku ban thai ku par kalan re ke jing eat ke jong blay yo brio ko long hadu kata bau new brio wat lo la pin le no ya kata ka kalat ka ban ning kong ka bau blay ayu ya kata ka jing ai ka baning kong ka ba beliu ai ka jing im ju wala no beliu la pelen ai de ka jing pam kongo ya ka ktir ka jong blay u play pat u sa ka way pat ka lat ya u beliu ban pin yo pat ya kata ka ju ka ikhtiar ka bor ka ba ni la du no u play u thau sa ka way pat ka lat kata ka de ka jing eat ka jong blay yo beliu bang ko apang fi ni ka jan me jong ka de ka ski Malala ublay sa ka way pat kala uay sa ka way pat ka kabu yang apa ya pi bangin yo ya kata ka jinglong tenrai ka bangin la do no na ka jing bam ko ngut na ka jing bam jing kensting jingi ya ki an ki hukum ke jong play lalu play ko pakala hatungin nam pedang ya ka hatungin pele no ya ka ni sa sisen pat hatungin pele no ka baning kong beli ro ai la pele nei hatu ai sa kabar ya kani ro hatu ngin pele nei ka jing ket kre kan mau kalong hanga bat hangi hi shimet ni la du thao pat ko wi kalan bengin yo pat bang kin tu fikum ki khun ke jong blai shim ni kan kalan ka bar ka ba blai ko ban ai nga bat pi ya kani ka ju ki te ka bala du no ban ginong sinshan Lingbau Jesus Christ. Lingbau Jesus Christ. Namara daw namar kata daw kun un palat no ipi pinong gi balat no da shisha. Lat nang no lat na gajing long marau. Lat na gajing sha long shakte marau. Lat na gajing ni lat na kata gajing sha sinshar. How setan bat kapau. Lo Jesus Christ ni don Jesus Christ gajing ni yo gajing lat no ka bashisha. Gajing im jangan bat chopi. Kajing kit klik, kajing jet kalong hanga bat pi shimet.
wat pelen ai gini ka kabu ka baar ka bau blei wai phin ma e ka jing ya ka ya ka jing kodor phin ma e ka jing suk ka jing kemen ka ba phin ka ba phin shem ka jing em jong phi lingba ka di ka jing ai ka ba kodor ka bau blei wai di ka sin ka ba ar ya nga ba di phi ban yo pat ya ta ka ikhtiar ka ba ngi ngela do no ngi peding tak ko we ka pat ka tayo to bring tur khubi la ka jan me jong ka singi o aga jing persang ka ba ret ban on ra ka jing so thu doa yo blame o nyarap ipi bangila ban so thu e ka jing sha on ta mangin so thu dre ba ngin shim da ka ba kemen ngin priang da ka ba kemen ya ka jing ai ka jing pelat le ti ka jong play ka jing im jong apa jong pi khnang ba ngin long shu ki ba sha jong ngin long shu ki marau ngin long ki nong job ngin long ki nong sin sha ngin la me le persha ki nu ni ki bor ki persang ban yu roi e ka jing im jong apa jong pi ba kum ki khun ki jong play ngin yo ban ma e ka jing job ha ka jing long kristan jong apa jong pi ngin si kenu pat aku pat ka tayo ublay un kar khui phi la mag teu bar shu un plai phi ni ki jing ma jimen sam ki jing pang ji stam ublay un dor kat ki ba yeng na sem jong phi shanu shu bi village ki jing dor kat jong play kan boot kan long rin kat bat phi ba ka sneu kan ma bantur hajan jong phi ublay un kar khu phi me ni ka jan me jong ka singi to ni duai Iwan hajan jome ko troy na ka jan me jong ka singi smoke kemen e ublay mangi ban puli ni ka tin ka jome ko troy ka ba ai ka jing kermen ni kum ki khun ki jong don ki batip don ki bam tip don ki bam ken mau ablay ye ka ni ka jing shisha ni ka troy ai ba ka tin jome ka troy kan shong ai ka jing mu chu khat ka do no jing ba ka thong ji ka long ba ngin yo pat ye la ka jong ka tin rai ko kan ra ngin yo pat e ka jing long tin rai ka jing ni ngin yo pat e ka ta ka jing yo e ka ta ka jing thmu ka jing community ka ba blay udon ka jing im jing ni Lari hingin nam lak ban job, lari hingin nam lak ban light, lari hingin nam lak ban sensyal ko kan wa. Ringkat anu Jisu baka jing im juni. Ngin long kam krau ba ngin long job ki ba krau ba di kapati ko pa. Try wat kret ka balang ka ba it ki jing ko tamen kirku iki ko ni ki long ying long sem ki ba ka balang ko try. Ngis ngomu et ma ka jing da ka jing ker ka jing palat ka jame. Ngis ngomu et try ma ka kti ka jame ka long ringkat ki khot ka balang na du ki pastor hadu ki hap ki barit ko try ngi ka kti blay jbe try ka bam ju e no ingi. Try haba melek ni ba kraw kamut ko try mi ju enjoy hang ta ko try ni ka jing kit kli ka jing kli ka long try ada kat ni melek ka jing ji ayu pat try ke dei ngi ban le ko ka rat ada kat ni ta me pen pau le ka jong ka jing da ka jing pendap ka me ka jing ji kum ki khun jo ka balang ayu pat try ke dei ngi ban le ko try ka jing ji yarap ablay mi la ban ai ke ni ka jubab kum ki khun jo me shimet la try khamat jo ko try trying ada bukti ki program juga balang ke besar menika tayo ko try ki banai ke barang wan try ni tuai kam tam ke jindor kat umen sim juga ko try ba ko we ke program hoi ke jin pendek ke long ke ba crowd ko try ke jing le ke long ke ba crowd ko try bukum ke balang ni pendek ni apli what shot bagin kelet ko try e ka bor umen sim ba ko jema try ka bai dei ke jing im jingi ko kan wan bagi yo ka bor kum ki khun ki jema ko try mangi su thu ini ke si klam umen sim ba ko jema try nginam la ban im ban ya ko try matrai mal ai knang yu ko trai mong ngan le ngan pha yu unye sa adu jong pi unong yarap unong kersan unong slop kum ta ta ka jing im jing ai ngin trang ngin sleng u ka jing im jing ko pa ko do le ko pol ko sa trai jo ka jan me be si bar sa ni shani ai ki tip le ko khraw bo jo me bar ko wai no ko pa ai be ka jing i ba ka jing ble ko pa ka jing ai ka jing Jesus Christ le be ka jing slop ko ba tiang wa pen che bor ko jong min sim ko ni ka jing chik ke la hi we ni sa ba ngi kum ki khon jo ka balang hoi ka ki balang barok ke badan nega street ka ba i ke jingi bat ke bangit ke badan keleng ke perthei ke badam man mani ban yaro ke keteng ke ba kho jome men ta hadula ka ta ko pa amen amen ubre ko